Camera rolling. Action! Bobleu ye kata ya kapertai. Kad hadopel IT noi kun blakamerway. Hadian shisnam tam baladep ban ring bachna. Kipad ba shen gizayo ekalat ban pej ekaplim nabon. Kabalong kaplim kabapen I ke jingja bashisha. Kablaja kamba shispa nyo posnam menshwa. Kajing shisha ka jing temu juga jason sama senap ban mi ya kan ka film semangkan ban mo. Karina du sama ja kan riu kebangi ong bangin pensakan mau mo ya kajing dap shispa nyo pesan senam. Kajingan ka gospel ni po rifasi janja jongi. Dia kata kapor ngadai membuat jangka Christian Miltia Ministry but I pasal isi susyang di chairman but pasal iti solia di secretary. Ngalai syong but I pasal solia ko kasni. Kau kai bangin ne ban pensakan mau ya kajingan jing dap shispa nyo pesan senam kajingan ka gospel. Ti so jangka ngalai kendu ya I Dr. HB Khaluki mo ibam dan syuk mentaban ni. Iong kadon ko ka drama kalau ka kot ka bila tho semang kajing mentaban but I ka ban penmi kum ka series nanti ka episod hakikat khabar. Tinggal lihat kendu ya I ngali sing jungi lihat kendu ila mundur man ai kata. Ning ngai kendu pat ya ki pastor ki barina ka CMM ki ongi ngali tu ki bakadon ka skrip semang kanaban. Bakadi semang drama. Ngali syong aku singi pat I prososok dia bari sekretari jong ka CMM ong lembaga jong ka dangidon dengan ka skrip ngilak ban sina mat mi ka film bangin siawat di kibriu. Hari kata pat ngali syong bat I prososok dia ngila ya ai ka proposal syaka CMM ngila ai ka reda baru sepangan film kan ngot kidan ngile pej bahaya kata jing thok kan dekat strip ka ba ai Dr. Khaluki kan ngot kidan ni cemetang ngile bu kata ka right up bakniat lu isi jing mang pisah mo bangi ai ka proposal sekarang ini belum nyom sah tak pong ikan bang ngile siamang mana rengkat ka jarap ki parlok ki bara kami tip ini ka kam bang ngile bu ngatai kembasan laktam tak sama aja kan riu bat ni sungguh yu blai baka jing sang kelap priang ya kan ka jing terwa je ka SMM ani adi kata pat nakaliang jong episode susyang bat episode solia kilakon no katem ke jongki ilawan pat episode titi dingdo kom chairman bat episode BTS langsti kom secretary jong SMM bat lemba jong kan di SMM kala thung ya ka sub committee bang la yola banong ko bilang ngila syong ka committee hakata committee ngila ya wa dikibri ong ban penmi ya ka film jong kamu director mo ban pet national ya ka film bat hakata ka por baki terwahi ngala kan mau ya ka keteng je ba ki Khaluki ba khrau mangyong bat ka SMM kala priang ya keteng jongi Action! Play me. Nganum ong iya ketu ka jingja. Ndai tang ka ni ka wei. Ke ai me. Ngakwa ba peli sa na ban ngasya ya. Ngakwa punya thu ba kani kadai ka kata ka bagi ong ka period film. Ngim ju khamdan ki period film. Ki film kasi jongi. Period film kamut bangi snai ka film nam na kanu no ka juk khamtam ya ka juk ka barim. Te ka juk por kadai ka film ka ba thu shapang ka jingja ka ba shisha ka ba ja ha ka juk ka ba menshwa ka ba shispa nyopos na menshwa. Te gihapan snai ka ta rukom ba kanya le kan bala ban ringdur ya ka rukom le rukom long rukom man ya ka rukom kren jong ka to ka juk te ka juk ka poru habang apor bing snai ni ka film gihapan perkhat pada ya ka khubor kepada han ka film te nang ta pada kalong ba habang ni snai ni ka film kamut ka tenrai nang bing snai ka wan be na ka culture la jong na ka lari ti la jong ba kamdon kanunu ke benta pengihap anda bot teneng ya ke jinglek jengkiwe ke jai benriu kumnu ya iba man rai pat ba empa Kam dai ba om pha. Ndai bom tre hiu ba man rai. Jing sa dan lai teli ki bangi kwa ban pen iling ban ka film kai. Ka baning kong ngin kan mau ba kan ka film ka dei ka bla sna ya ka jing ja ka ba ja si spa nya pos nem menchua. Tingin dapat ya ka jing long ha ta ka por kadang hilang ngilak tang macam budur mo kalau nu ka long beriman beriu bat ka jing em jing tu kapor ti lai tali ke ba khmat do ke bang ngilap nan ka film ka ban kong kalong ba ka pen kala ya ka jing em jong ka nabon ka de ka jinang jing start hadin bagala yo ban pulihi ban yo manang ban start kan pulihi ya kidak tho atau kapor ke missionary ba hadi makai pulihi ka bible kadai kejinang jing start ke penselur ka
ban long gawe ni ki ba pauna me ki por mo kade ban kong jang stan ka bar kade ka structure jong society jong men sha mo ni pe hagi por men sha ba ru men ta ru ikin thei la ju kwa ki bekin dan be tang ki kami yang ne kim ju kwa ban ya korbar than te ni lap lang ni ka film ni ka jilong jong na bon ni ba kapan prai kita ka structure jong society mo Kelayu ka kentaya ke jista. Haba watang hadar baru kamdon hok banmi. Kalong kampap kamsang. Kibriau kenong kamno. Mahem, tak kebabura me pi kum ukunyi. Ngakwa penang menstat. Omer korbar kam rompa kum ba piong. Hendak bangan pentebet yelede. Nak bentak kelawai. Kayeng kasem. Palet se kokor kajat. Ling bah kini ke film. Ngalai yolan. Om tang bangan mi bertei. Henry ru bangan tep kambah syu sepang kejing em kiringen kibanding kong ha kabalang Pikir teng kumno nabon nabon te pilai thoki da hon bat ka balai ba ka khaddo ka bangi kwa ban penpau ni kolong ba ban pengkelak kristan ni kana bon mar kata ka de jing perkhat jeng pai ba mo bagi pareng ki wat pengkelak kristan ni dai nak fina bon ka pedi baka de kana bon ni ka pediang ya ke jingai ber kini kecing hikai ki pelong yang bangan pusan bat bangan perkhat pepleng bangan nang pele bat tho kolong kalat bangan kam tep kambai play ha ka bai dei bat ki nong simenta ka baning kong kalong bangi pelong ko audition ni ha banjit ki layawan keleng ngila pelong ha ki bubun jaka ki wan kumba lai spa so spangut ten ring layo banjit dang ba ki badan hakalis kidan kumba khandai phungut te kadai ka way na ki film ki ba pun no ila kai naman na logic ni ki prapo khandai phungut bang ila jet hakalis kidan pat ski extra baro ki poi kumba as pangut bat ngin shamru kumno baki di kas ke jongi mo ki minde ki aktor ni nong ila kai ki ba jumlien hande ki raw talent ki om ki pareng mo ki ba shuwan me gumto ki wan nagi balang nagi district ki presturi ki wan te ngin i ba hadukat no keniga film kalalaban warra ai gesap ke talent jongi brio nagi balang ke jongi nasim ya ka benta kum kupana jong kana bon kan ka benta ka rules jong kupana ha ka film kalong kum unong pensoi unong pen shit ya ka yin ka sam kham tam e ka kemi jong kana bon ba dio kunyi jong kana bon Ka ba pium. Iku makan kam jumut penban. Itu atengen. Ini ayu ita namar ba ngam dei ubreu ubala judan bentateng ha kebekum gini kadan hi ka jing sngo kumno bani simbenta kan jia kumno kan long kumno ni kumno ngala banle bani simbenta te henre dei tat anda habangi lai simbenta ngi sa sngo thu ba kumno ka ya anda habangala yo ru i ka jing teb bang yo ban rung lani ban yo ban ak ni ka film ka ai kata kajing perkhat inga ba ngadi ban le khambaha lani wala ngam shim dan kanu ke experience kum ban ak film hendring sudan tang katu ni ki drama lani ki skit ki bangi jule haki por bra kham khna bar kum ju ki shisnam asnam ki bal adam ban onda bang arung ka film ba experience ban gong ka de be hakaru kam ang ka ban gong ka de kata kabaar pak de onda bang akan du pak de ki para nong ang kawan ra pak de ke experience kumnu bang ke jing de ke jong ka ba jan hadu kata kam de kum bang de tang ban shu ak kum kini kita ki film de kham tam ke jing de ngi bang te wei gara pi pe ni film pen ki jaka ki puta pen ki tiar gitar bang ong ki props baro de jong ka juk ka barim hoi bobon ngim la shu ban yo rei ngi kat bala ban pen bon adu karyam ka be ki jingbu jing sat hayeng asam kidai ke barem nadu ka yeng adu ka snong te bat sakawi pada ka ba kham pher ni ka film ka long ba wat ya ka ika khatin thli bi ki kran ru laile ban ring dur hi hak ta ka kom ba kan ya ha ba kata ka juk la bo di kinten ki ba shongkhya ki kinten ki ba kinten khasi ki balik se ki breu hakani ka juk menta kim da kham yo sngo shu ti ko kom kran haba ki jing at pelong ki khidau ha duriau ka jing em tang uta ba dan ba ki keng uban like na ka kelaling Kedai. ha ka por bengi jit ya ki
jaka kamdai ka basok namar ba baro kisnong ki bangilaj baro hi kidai ki kisnong ki ba ladon ka surok rong ki ladon ka light ladon ki yeng ba ba ki yeng do bilat mo te ka bangi kwa mi kami hap te hendrik sujaring khat ba le se ring punya jong blai ba kadon ka wei kisnong ka ba hadin bangilaj pet thik kalong kumala penbu khadang na bantaban le ek film nabon ti kejing ba apa kalong bang hapan penwan biang itu kejuk bam niswa ka bamut bang hap apa bang shoot ni hap kiar ya ki serok rong ni hap kiar ki senar elektrik nanta ki yeng sam ki bamenta sakoi pada kalong bang hap wat ban snai ki yang gawin ka yeng ka bang ni shoot ni ka film ka dai bang lai snai ni hap snai khanang bang ni ban le ya ka film te shoot lo ta pat ngi hap yo ya ki jan ki nep karyam ka bet ka banya hap ka to juk te don ki bangi yo don le se kam daya hap than e te ring ban se ban le te ki don pada ki bentar bangi ki tiar gitar ki jingbu jing sat te ngi long ki badan bok ba ki don ki brio ki ba ai so bai ngi lara pen pe ni film pen e ki jingbu jing sat ki banadu handai ki don kum sai nuksa kum sang kwai pen sai ia ka film sang kwai de da karanong te wat ki sulai ru ngi yo sulai rem pangi penengkam itu sulai te kini ki ai bro long ki ba ki bangi e banyo andrai kumnore kadan ka ketindalan dat la manong ka ba ngila banyo e ni kitiar Kana borjong i kala karli ana mata. Kwa long kristan ima heb imut. Oh, kumta. Tang ban se phalale. Tinggi sokemen sibuk ne badan ka film tel bat ka Carlos Production mo. Kini gide ki brio ki jongi la manong ki bala sempang bah ka sna film bakla sim ki ne benta ka bakhia. Pat ngim ki snat ngi songu na ka menta jongki ru ki ba ka group ka team jongki. Ka bla tre tom na ka menta ka ne benta. Ajit yu jisu balaya jeng kertu jong aban benda unong ya lam rukma uhi ban lam yang ashaneng sha